ก็จึงมองอันองอีพีสงบันคลาวดโนดยองรุam palap MP siak mniu MP tong babor an ong EP bru babha babor am si ong bleu sim no na takada ba yo bru babha ki ong se sim no tengah si benut ba le ong bali bru babha sim no yen pen em bi bru babha ki neประเทศนmar beli khanang ba kan du babhaประเทศam re phose kamlong ru kumta re nga prakhat pen ong trai hato blei me men pha biang do wei pat u doktor kis kon ada me pha sisa u balong kum unia bi thik am ngan tangu da dam ye me ha kam sim ko jonga so si takata men miet ngatim ngong u blai ayu u ba perkhan pat dei ka perlet me da khat no yu namar tang chakri pura pat yo andre balai aldi bu ublei tadi bu ublei basisa balai sisa suaba kan bha ka bentriu suaba ka bentriu kan kiu suaba bentriu sutono andre me pani di gini ki ba khat bang perkat de merweng ong nei phi nilai ra mar balai pangi de tang briu tang ba utau bala thau kam siam tiu tiu kham ha kan pile ndang ro ngi yu pidalia da kan ti bom de ro bang ngani ai chat ne askam be ho blei jong kam siam namar ba da longkat no kat no ru tip kham ha ma u namar udi ba kham don bor tam uta utrai jong kam siam udi tahi ba kham don bor tam de re ini ki bor khot ki blei perthei ki blei spa ki blei phau